Kubor ka Batesi TV. Lawan ra Shipai da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. UMDC jong ke Mylliem constituency ubah Roni V Lingdo haka arpusan terik upanai jeleu arajar arpuwei ula bo Jingkylli ya ke executive committee jong ke Khasi Hills Autonomous District Council hato ke don jingtip ne halor ke jing Sorjamin jong ke Shipai Suiñ Indian Air Force bat ki officer jong ke Tnat Forest ya ke Khlaw ke badan haka shnong henyo mer opor shalong hajan ke shnong maurashe maukan. Abaya keren bat kilat pathai kubor ba Roni ulaong. Lada ke Khasi Hills Autonomous District Council, kala don jing tip halor ke jing penlong ya ke jing Sorjamin ya ke ni ke Khlaw. Hato ke Tnat Forest bat ke Shipai Indian Air Force kila yo ne ya ke no objection certificate na ke council. Kat kum ke jing ong jong ba Roni kene ke jing pensngau ke jong u syaka council kalong hadin baki bor sensar shnong kila penpau ya ke jing sngo khia halor kene ke jing Sorjamin klem ke jing pentip ya ke dorbar shnong namar bakani ke Khlaw kadang hap kendian hapo ke jing pet jing khmi jong ke dorbar shnong nangta dai shibenta kadai ke bahab hapo ke Tnat Forest bat shibenta pat kadai ke bahab hapo ke jing pet jong ke hima Mylliem. Kawai ke Jingkylli ke bang bu kalong bah kini kisngi kini kita yo beladap kenai beladap ladon ka jing ka joint inspection happening ki Air Force authorities of Shillong nyumer nantai but ka State Forest Department ya ka Khlaw hantai hapo nyumer hapo jan ka Shillong maurashe maukan kemudian nyumer da pilih ke dai syakadia de ke Jingkylli kalong isi katip na mereka kata lada katip ke State Forest lane ke Air Force authorities kila pan NOC ne na ke council namar kinong penia snong sto kinong song sto ki ong ba ki wan yangi kinong penia snong ki klam ya kendo ye ki klam pentip ye namta ka kene ke joint inspection de ke shifting kalong ba yo ke Air Force authority Upper Shillong, yo kapan jaka na ka State Forest, yo marki kemokite pigite Air Force Complex santai kelade ka Shnong ba berpirung tu po. Dile si yo kila khamnya kila dan kam jaka ki kwa jaka. Te Jingkylli ke Shillong ba snubok mla shubania shong khambun singi. Kalau Jingkylli ka don ne ke jingtip na ki isi ba ka State Forest but ke Air Force Authority of Shillong kila lek ke joint inspection syate syapo maurashe mukha te namar ke besyapti yo kane ka Air Force Authority ki panjaka na ke State Forest but yo ka ai namar kan kita nilai amat pe kum Shillong mo shubut mentang wat bandrung se Shillong ro ki syamjine ha Shillong la jong hari la jong kamot nila sya peniat hakiwe ki authorities TPA ki rang ba Shnong ki dorbar Shnong ki TPA la shuan guntu ki siatho yang ba lawan ki officer jong Forest Department bat ki officer jong ki Eastern Air Command nang tai banon pe ikta ka jaka te namanta ka ai tip te dei nang ta bang ibu ne Jingkylli bala dalam kumno ba na kalian ka isi kan hap kali ya ka State Forest Department ki inspection ka dei namta ka ai kon sibenta kadai ka jaka jong forest ka don pat jong ka Shnong du jong Suiñ Mylliem du taka ai nimtip namar ki klam kin jok tie ne ki dong pne Shnong ki klam kin jok tie ne ki dong song Shnong te min hap ya pet bai kene namar ba nim kwa ba ka jaka jongi kan lek no sekiwe ki bor ki bomdai ki bor Shnong